Kane kadai ka jingpan banaswa ba ka video jonga kan ya chakmat kane ka postar hang ne kadai ka kerteng jong ka persentiu jonga. Ale parlok ha kane ka por ka bamenta ngan warra shapi shapang uai usentiu uba kerteng u roskwa uriku lata. Uni uroskwa uriku lata ngan peni hapi ba upu ubenai ayu ba upu kumno te kumta parlok haswa ka video jonga kan ya chakmat ngai kerpat ya pi ba pin share pin like pin subscribe ro ya kane ke channel ka jonga knang bakan longkum ka jingkersan ka jong pi na ka wei ka por skwe ka por une usentiu ka jingpu jong une usentiu pilayo i ba upu kumne bat ka por ka ba pu jong une usentiu ka dai ha ubenai jun bat hadu ubenai julai bat une usentiu ngala syam ya u hapo jong ka jelame kalaya bat hapo jong ka West Khasi Hill District tamba baro ka West Khasi Hill District bu udon lut nrei udon ha ki jaka ki balong klau ki barben bat ki balong ki klau ki basngem ki badon ki mau ki bahe tingi chet syam yakum uni usentiu hakum kita ki jaka bat menta yu uni usentiu ngalatung hakane ka plastik ya kine bat kidon ki bangalatung haki kerja kra lane ki kerja borti ngalatung ka snapding ngalat ailang bat ka kendeu ngala ai bat uko kopit bat ngala ai ru bat uskap keba lane uskam keba kenang ba uni usentiu unlong ubah klain kloy bat ulong ubah hek kloy parlok ba baro ki baju kersan yang hakan kapur ngamdon bansu keliang ya pi rengan yai ong ya pi kublai shibun